Shanghai. Hagajinga tu jungi kubor ki shipai ka Ukraine kila yo ban set pan prano ya ka wika jaka trekam jong ki shipai ka Russia haki benta jong ka South Kherson. Ki report ki ong bakatei ka jaka baset ki shipai ka Ukraine ka baderu ka jaka trekam ki shipai ka Russia ka badon ki kamera ki balong kum ki CCTV pan apek ya ka jingwan jong ki shipai ka Ukraine ka balong ru kum ka khmat jong ki shipai ka Russia. Henry hakatei ka por ki la prano hagajing syasiat haki shipai jong ka Ukraine bat ka jingdu nong ka wakrau haki shipai ka Russia hakatai ka por namar bakila do no ye kitei ki kamera ban ape ki jingwan jong ki shipai jong ka Ukraine